Ka Joint Action Committee jung ka senjuk kirang bak senong bakentup ika mahoti Sonidan umlaper bat sening area. Hagas ngi balang kilalek bani kendu yu menteri kamperoy nong kendong. Uba hamlet sondok ling bat IT ka dorkas. Halor kimat jing dawa la ka jong ka CNRD block. Hagan ni ka jing lagi kendu yu uba hamlet sondok ling. Lasan ran lang da uba chas marngar. Ubre UMDC ka mahoti. Kumba kalong menta kita kisau tuli kisnong kihap ka sening CNRD block. Bat ka jing jingai kalong hadu sispa kilometer. Kumta kani kesenjuk da kawe kejing mut kilarai bandawano la kajong sa inar di blok kenang baka pensuk ikipaj ba jong kate kathay halor kawe ka jing ke ba ni penpau ke jing dawa ke jungi nakaliang jong i minister beri pe ke CNRD na blok mo ha ka ba nakaliang jungi ni penpau bakal adai ka kapor kabala dei high time bangila subat ngida don kam sai ka blok ka jing ha bayade berkane kalong kadau ba ki babun ki snong jungi hadu menta ki don ki snong ki ba jangai hadu kumba sispa kilometer ru na kate ka blok ka bangi judon menta te kala di ka por ka bangi la sudon kam bat ka jing bun jong ki nongsong snong ki badon kam banyo ila ka jong ka blok menta malung malatang ki snong kiba hap hakani ke jing dawa ke jungi hakini ki senjuk sau tali ki senjuk roba snong kidong ko san pu artli ki snong bat ke jing bun jong pai ba nang song snong kat kum ke sensos jong usnem ar hajar khatwei kemun ngidon hadu ar phuwei hajar tam ka sensos kemun ke jing bun jong kidong song snong tingi sengu bakal ade ka por hagaba ngindawa nakaliang jong ke surkar bangi dei banyo no laga jong ka blok hapo mau hati area te kata halor kata ngrim ngiwan bani kendu bat minister rengkat bat IMDC jungi banbu ya kanika memorandum bandawa ya kejing don kam jungi habede ba blok ngi kendu sibun kijing kirang ba snong nala snong kimi ban poi ha blok kamut klem kanu ka kum kinong tre mon subha kum kirang ba snong haba kiwan nam tai wi kam ibaret ki hab ban lut sis ngi lenti ban poi sha blok bat ka jinglut kalong nak benta urang ba snong ubadon kali hiru komut uhap banlut baim priang ko bakhatsan spa ar hajar ubom don kali urang ba snong komut uhap ban resep komut ula hap banlut ki ar hajar seteng la hajar kabai kali kalau kadai ke jing sisa ban penbiang ya ki jing don kam jong pai ba khamtam ki babun ki jing don kam jong pai ba hi kadai ke bangia kendu mengikum ki dong snong khamtam snong kendong kabai dei bat ka blok tenamar kata kani ke jing kawe ke bakirang ba snong ki kendu haki de kistem blalek sakwe paderu nakaliang jung ki pai ba kisibun ki judge skim ki badi ki skim personal mo kum ki pension temen ki skim yap lok ki bapli bla temen ki kro kadon ki jing thot hang ni hang tai don ki ba suwa susah kut no namar boleh la jengai palat kim la su ban lek banwan te kani ka kendu sisa ka jing nak benta jung ki babun ki nongsong srong ki jungi khamtam gi bedai bat ki personal scheme ki jingerap na ki sarkar ki babun kemut upai ba jongi bosanong kendong hakati ka than kemut ki susep no tang namar ba jangai ke blok tedei namar kata halor kanika nongrim ni hukum ki nong yalam jong ki snong ki ba pher bandon hakatu ka than kat kum gi jangai jong ki ki area gi jongi ni wan bat perso sekhmat jong ke sarkar lengba jong i minister bandon brom jongi bat habangi kendu bat i nakaliang jungi ilai ke jingkerman hakaba nakaliang jungi inpa nakaliang jung ke office bakin le ya ka moh ya ka survey katkum ka ki jingdon kam ki kriteria kini kitai te kamut hadin katai ong ba ngin sara ha ka jinge kren ban pej habaro ka ki benta jong ka state me khalia hi kinu ki jaka ki ba ngidei ban ai ka blok ti ai ngi ka jingkerman ba hendrei hab ban ya chorta ka prosedur ban hab ban le suaya ki inquiry kat kumbade ban le kai ki babun ki sateng na ka daw jong ka jingai jong ka blok te main hi ka jing tmu jongi ka banwan menta ka singi ka bade main na ka menta ka jing dawa jongi bangin yo no la ka jong ka blok kadai kata namar ki kampen roy kumbakalong menta ngi ki pai ba ki babun ki tip hi ki kampen roy ki don ki bon jat ki bari ki personal scheme ki bari ki scheme simet ne bat jong ki snong ki thau kita ki wan hi hendrei ki babun long ki sa teng no naka daw jong ka jing jangai jong ka blok
teng hakabede bat ki skim sispa si namar baka jingjai jong kablok teng nimlap su ban summit mo ya ki MR ne ya ki demand form ne hakapor ke badiban poi kita har ki saja kum girma snong jing kalong ba kidon ki rangba snong ki bapli ki bom da byang ka jingyo ka jingkot namar ba jingai ka blok ki shongsa snong snong krim le ai kemut ka kamram jong ki namar ba la jingai ka blok umdon bai wan kemut ki syukur no tang ki rangba snong bania te brio te habai dei bat ka development kemut sisin bo rangba snong usong khop snong kemut ai rum don su snong kata ka di jing ka bagi do te namar kata meng ngiwan hi lada ka blok ka don hajan kemut kiwi kampun roi ngangai ba kin kiwan na kaliang jong ki seng bhalang ru ki bli ki lai persang bannya yawan te henry longba nio iba sibun na kaliang jong ka mo na kaliang jong ka sarkar ka tu ko porung nio iba na kaliang jong ki laya sakmat nio i kamdon kanu ka jing siso kamtam na kaliang jong ki nong yalam gi jong ngiru kumbolong menta de hagajing yalam jong MDC henry ngimdon ginu ki ban yalam khmat yangi te mentah hagajing yalam jong MDC de na kata kadau ngi sapoi ha du kat ni apa hagajing sisa ngi krempu kanu ka jing dawa ka balong target ya sarkar kadang di ka sin ka benengkong kum ka senjuk rang ba senong rangkat bat MDC ngewan ngibu ya kani ka application lane ya ka memorandum sei ka ba mai in persau hak sarkar bat ka ngin sapek pat ha ki por ki banwan hadin jong ka survey ka e ka sarkar ka sudai ban ai ni kam ai lada ka sarkar ka kam ai yang ingin sapek ka e ka ngi dei ban le bangin dawa nak sarkar namar ba kum bolong menta ngapek ba bun wat ki sinong ki ba ha ki kapsor kum ba I minister bron jungi I batai ba don ki sinong ki ba kapsor don ki dawa ya la ka jong ka blok te lada kita ki badang khamsuk ki lada wa kat no tamlingi ki bahalong kendong ni sngau ba ngila so sak sabah palat te namar kata ngitharai lada ka hadin bakadluan ke jing serbe lada ka sarkar kampek ngatharai upaj ba hi ngatharai unnum song kliti hi henry unnang yai budin bat yai dawa ya ka jing don kam ke jongi namar ngila ya kendu jing sebapelat